Khublei phi baroh ki paralok, mynta ka sngi ngi don hangne hapoh Indigenous Cafe kaba don hangne ha Lad Mawphlang. Te paralok, lada phi hangne khyndiat ngin ïa don hangne bad i MJ. Khublei paralok. Te ngi wan ban mad ïa kine ki bam tynrai na kane ka dukan. Shi pdung mo ne. Pdung. Pdung ne. Te peit ne. Bun ha ki item jong phi. Ïa bam na pdung ne ji na ïa. Oh. Te ki. Te ki. Jambul doh. Jambul doh. Jambul doh, jyllang. Empat moina. Empat doh, empat moina. Tang ni. Than ni ko? Ha? Than. Than. Than, ya. Phone chua, phone sa than. Oh. Ya. Ya, bam noh. Bam noh sa shakrai shipang. Oh, shakrai ngin ap shipang ne. To ïa bam shakrai jama. Ïa bam shakrai. Oh, phi ngat kane ka. Biang, shakrai. Bang. Biang ha. Biang to. Mat sanga ha. Dah teh. Sini dah. Sini, sini dah. Dah teh, dah leh ni. Dia pulau Jasim. Jinghun. Bang. Bang ha. Ka long na. Ni phi sngew ka jingmad ka long ka pher shisha. Lada ngi ïa nujor ïa ka shadut bad kane ka shakrai dei. Ka long ka jingpher ka long 100 sha. Ka long kumno ka bam ba? Ka bang ba. Ka bang ba. Te nga i ba phi bam doh thad, ka long kumno doh thad. Phi ni? Doh thad ka biang. Te. Sngewbha. Te. Ka bang ba. Jadoh aïu tu ba nga i kum ka jadoh aïu? Ka jadoh Justin. Ka jadoh aïu? Justin. Jadoh Justin. Ka mut bad ka Jhur bad ka teng Justin. Justin, oh. Ta. Dalam. Ini, pathaw ni. Pathaw. Dalam. Ni. Tu, tam duma. Tam duma, ni bun ni. Ni deh. Ni deh. Ni. Itu. Hitam. Ka dei ka jingkhuslai ba nyngkong kiba ngan bam. Kine kin jingbam ba long ka dawai. Kine. Tip top la ïoh kine. Dei. Namar teng teng ngi wad khang dawai na hospital ne. Ta ïoh shitom phi ban ïoh sha nongkyndong. Nga ong ïa phi dei. Ban ïa ka bam restaurant ne. Oi ka kam standard shibun bam restaurant dei. Tang pyrkhat pat ka quality dei. Ka dang biang ne shibun sha. Shibun. Namar ngi ïoh ïa ki jhur kiba long dawai. Te nem. Peit nuksa ki unu jam doh. Batik snam len. Ino pat muna ruh ïarap ïa hai snam. Pang duma. Bad baroh ki jait jingbam ba ngi ïoh hangne ka mut dei. Ni ba bun phi hal tu sting leit shnong. Ki bun. Ba shlong na wei ba. Ngim da ñiewkor, dei na. Ba ïoh ei de. Ngim da ñiewkor. Ngim da ñiewkor. Ha dukan ba da bang ei. Dei na. Ha dukan bang ei. Em kane ka dei ka nuksa ba patam namar ba ngi hap ban ñiewkor ïa kine ki jhur ba don ha ki shnong jong ngi lynti ïaid. Ngi dei ban sumar ïa ki. Namar kine ki dei ki dawai da. Teng ngi pat ngi lah ban leit hospital da. Dei na. Ngi shisha da ka bha lem da jong ngi ba ngin pynmlien na bam ïa ki jhur ba ngi ïoh na khraw. Bym ïa, ih. Bym ïa bam, bym pynmlien. Ada. Ada. Ada pras dah. Oke, dei ka briew jong ngi dei, ta ngi peit, ngi ki wanrah ïa ki. Peit ryngkat, kumba ka bam tynrai dei, ngi ïoh ryngkat u kwai dei ryngkat bam. Te ki wanrah ruh ïa ngi da u prah, ïa ka dei ka bill mo. Ïa ka dei ka long kaba i shong kun, bad i shong khia haba ngi peit ïa ka dei ka rukom. Ka kyrteng jong nga ka dei Linda Sawian, nga shong hangne Lamnumplang, nga bat kum ka secretary ha ka society jong nga ne. Bad kum mynta ruh ïathuh ïa kum manager kane ka dukan. Te nyngkong sap ngi ïoh jingthmu kum kane te na ka NESFAS. Ngi sdang sdang ïa kane ka society ha u bnai ba lai. Hapoh ba ngi thmu ïa kane dukan te ngi sdang plie ha 30 tarik 27. Mynta u snem. Ka bang bha tong ka i khamtam ka sha dot lei, ka sha krai. Te kumno phi ïoh jingmut ban ïoh ban ïashet kane ka sha krai? Sha krai ngi ïoh jingmut mynshuwa ngi don ha ki member SSG. Hooid. Ta ka da ngi ïoh ngi shet ngi shu leh kulmar para member kumto 10 ngut. Da ei da ki ud bang ki briew ngi leit die kumto na ka SSG ruh ki ïa ïoh bha. Da ngi la rung ha ka NESFAS ruh ngi da ai kane ruh ki bang te. Ka long pyngngad kin da ngi dih la jong ruh ka long kum kopi. Ngi shet man ka sngi te ngi ïoh ki jhur te kum ki pa ngi shet ki pashor. Kum mynnin ka sngi ruh ki shet da ja doh tet. Ja pulao to. Mynsngi Saitjaiñ te ngi shet da ka ja pulao jong ka pashor to. Pashor. Te kum ki doh wah de don kum ka sngi Saitjaiñ kum mynnin Sunday ngi ïoh doh she. Doh she. Kum mynta ngi dei ban ïoh doh tha mynta sngi tang ba ki kham leit kin. La 7 tarik ruh ngin don ka farmers market kin. Ka farmers market. Ka mut ba kano tylli ki ïew kong kin wan ban shim bynta kane? San tylli. San tylli. San tylli ki society. Oh, hynñiew tylli. Hynñiew tylli ki society. Ap hynñiew ka mut kan ha dei ka sngi Thohdieng. Sngi Thohdieng. Kan don ka ïew jong ki nongrep. Mano ba organize mynta kong? Ka NESFAS. Ka NESFAS. Te ha ki sngi aïu kong ba ïoh ban bam doh sher? Ha sngi Sunday ba. Sngi Sunday. Sunday sngi nyngkong shet ïoh. Ha ka sngi phi lah batai pynshai khyndiat mo kong? Ha ka sngi Monday haduh Sunday phi shet ki jingktah aïu to kong? Ka i doh sniang bad doh masi te man ka sngi ka don beit. Hooid. Te la ki kiba ki doh tham ngi ïoh katba ki wanrah ki briew kumto ki ngim pat lah te ki doh te. Ngim pat lah ban pynthikna ka sngi. Pynthikna ki doh te. Oh, hooid, hooid. Tangba ki shet shu shim da number phone ba la order nangta napoh. Hooid. Shet shu phone ki don doh ïu don doh ïu. Oh. Ngut kong phi don hapoh ka society? 21 ngut. 21 ngut. Oh. Naduh ba la seng ïa ka 21 ngut. Oh, ba seng ïa ka. Te ki don ne em ki para shnong kiba dang kwah ban Ki kwah tang ba ngi pat pdiang te mynta namar ba ngi dang ïa shuwa ma ngi 21 ngut ki. Hooid, hooid. Ngi trei ki shitom shuwa ma ngi kin. Khyndiat, khyndiat mo. Te baroh 21 ngut ki dei ki hap ban trei ne phi pia. Baroh 21 ngut. Shi taïew taïew ar ar ngut kin. Shi taïew ar ngut. Oh, tang ki shynrang te kim wan. Namar ngi don ki kynthei 16 ngut, ki shynrang te ki don san ngut. Shynrang te ki shu wan ïarap na side na side to kin ki da kloi por janmiet ko ïarap, mynstep ko ïarap. Na ki don kam kum ka ni thied thied to te ki ïarap ïa kin. Oh, biang. Te ka mut long ar ngut shi taïew. Ka mut hadien kata pat lai bad manager ka mut kane bad maksud. Trai ka shi sngi katno trai ka ïaid ïew hangne ha kane ka dukan jong phi? Mynta te kam pat da. Khun antad phi? 6000 hapoh. 6000 hapoh. Mynta te 4000 strong, 6000 hapoh. Te ngi ong ba ngin ïai tylli, ngi sngewthuh jingmut kin. Ngi lah ban kiew shaphrang, te ngi ïaid ïew ba kane ngi lah ban pyndonkam ïa shi member kin. Te phi ïa trei kam tang ïa kane kaba shu die dukan eh? Ki don pat de phi ïa trei shi kiwei kiwei de ki kam? Mynta te ngi sdang ïa kane pat ngi trei ïa ki. Ka shuwa ngi leh shuwa. Ngi kong eh ngi leh shuwa ki ba thung dieng. ASC. Ki thung dieng. Ki thung dieng. Te long ka thong ïa kane ka dukan te ngi ïa buh thong ba ngin ïoh kum ka mei ram o coffee. Kawei ka thong jong phi ka long ba ngin pynneh ïa ki bam tynrai. Dei ne? Ban pynneh ïa ki bam tynrai, ban pynneh ïa ki rukom rep tynrai. Nang ba kine ki nongrep jong ngi kin ym rem dien noh. Dei ne? Haba phi don phi ki dukan ba phi shim, phi kin pynneh ïa ka rukom trei, ka rukom ktah. Ka dei kata. Ka khublei shibun ïa phi ngi la shai dei.